Lomba kila dan lupa haki mat kular da Voice of the People Party VPP haki election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency House 6 arajar arpusau kata ban Bud-Dien ya ka jing dawa ban pentrai kam ya ka inner line permit haka jela wat kumjo ka jing Pynrung ya ka Ktien Khasi haka kirnet bapраkariti sensyar u Dr. Batskhem marbo ulapau Kerteng ban ya kun haka election MP Shiteng Samoy sa Lok Sabha na kane ka constituency na ka VPP hadien ka jing klat no u Dr. Ricky EJ Singkon ulaong bakum ke parti kan Bteng ban Bud-Dien yakini ki artli ki mat. Habakran sekilat pathai kubor u Dr. Batskhem ulaong. Baka ILP kala traikam ham Manipur namar ka don ka sarkar BJP House 6 arajar khatkhandai hendroi kumbalalong ham Meghalaya pan ka Ktien Khasi jaintia ka saweng na ka preamble jong ka Bengal Eastern Frontier Regulation BEFR khat praspa nyopulai. Kini ki isu kiba Batskhem kiba kam ya than ru kawi kadega tu mo pi laong kadega sham ka ichidu katu kadega bang hap an ya Bud-Dien kumla ka yang ka parti jong ngina bu ka manifesto tu sema jarap sa pat kumi ka ILP ru tingin hap yon bare Bud-Dien hi katu te ya tangi kula hi supaya ba bangin nang ya Bud-Dien ngamla ban omongan Bud-Dien le kum ka parti Ngin yai Bud-Dien ni katakan ke jingkular jungi siapa iba hari election gaban sama pi house name after kanda ham Manipur kadan ke BJP ki ILP ham ni kadan ke BJP kami Meghalaya kami ILP mending apa kami ILP buat ka Khasi jaintia ke Ktien Khasi jaintia na ka preamble jong ka Bengal Eastern Frontier Regulation ruang tu ke saweng penban tiang tu ngimla ban chu khain petang ba ngim dan hak sarkar ngindo dan ngin hak sarkar ngin kini ki isu ba ngila banong ba ngilahi an ya Bud-Dien ban ayu wala dai ngim dan hak sarkar wat kamu pada batang ba pilih sarkar ko ngila ma pakan Shillong Mail Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya